Hapdeng ke jing persya ka dorbar snong mausen ram ya ke jing temu ka kenhun ngit niam ban penlong le niam ni ka yatra hakrem mau jumboin ka shipotrik bat kharwai trik nailar arjar pusau ka hinyo trap youth council mau plang mausen ram zone ha ka santarik nailar arjar pusau kala lei ban jurep ya ka te ka krem ha ka jing jurep ka seng kalalap bakadon ka jingwan the dut ha mau jumboin ka jingwan bu sentiu ki khieu ni khra khando barin kibla I ha ka te ka chaka laong ki badai na kawai pat ki jat niam batmu penlong yatra ki buri ik sintiu bat ki wei ki tiar ha ki kenthei shwa bandrung shakani ka chaka chungokai da ka ba a jingkershan ya ka rai ka dorbar snong ki nong ilam ka zone ki laong bakin no mailat ban pen kala chaka manieblei ya ka chaka chungokai balari bat sumar dak snong mosen ram Cái gini. Di suku di Rahit di ai. Kini orang teh hajrong. Gila sim sepok. Puni coba khain mah. Nomor ki dal asek na ki senrang re ki kenthe ki buri ki kenthe bunu pun nak boleh ai ya kami kenthe mah. Habang Iwan man pej ngilap ban ngiyui ya sibun ki ki ba katkum ki kendon ki ba kasnong kalabu kim ihap bat ka jingle bat ka jingwan jong kini ki dekhar ngalap ban ongma lemar hoj walala mentakasngi kepada kita kasngi ba kita ki yatra kiwan ban le niam hang ne haka krem mo jumbun rei ki ba ihap ki pau nadu mentakasngi ngiyui ya ke jing thedut ngiyui ya ke jing berat ya ki kha ngiyui ya sibun ki ba ihap bat nakaliang jungi kum kaseng ru kumba kasnong mausaram kam pediang lane kam menjur ya kene ke jingle jong ginong wan jong akai banwan penjebo lane wan de kino lada dei ya kino ki kunhun ru ti kum ta nakaliang jungi ru kum ka mau plang mausaram zun ni ai ke jingkersan ya karai jong ka dor bersnong bat kum juru ni long kum ka kunhun jong ka HVC mau plang mausaram zun ngilong lakloi ban ya dor rengkat bat ka dor bersnong mausaram lada kidon kam yangi hakano kapor kaba ngin persya lane ngin le dakano kalenti kaba kasnong kadon kam ban le ngilong balakloi ban kersan batru nakaliang jungi kum kaseng ni ai ka kerwo ka basai namar ba ngilas ngutu manakaliang jong ka dorbar snong mosram kam simla ai ya ka NOC nabanta ka jingwan jogine ki yatra hakate ka sipo khat wi tarik den rei mentang UI nilayo jing tiep ba sate saneng ki thanlang yong kaladon ke jingpen kre ka jongki bakin wan hangne hapo ka krem mo jubun ka sipo khat wi tarik te kum ta ngi pha da kane kerwo ka basai badai lele nginum dei ban ailat ngi kenturu ya ki snong ki ba marjan ki badon sate seneng bangim dei ban ailat ban wan yuroj ya ka hok long trai jong ka snong mosram namar gi sutu bakane ka kane ka jaka hang de mosram ka dei ka jaka ka bakarpang bat ka dei ka jaka ka ba kentang jong ka snong ka mosram ka khenkor nadu kipor kulong kuma nadu kipor ki ba handai hintai ki khen kerpang bat kumta ki bu kerpang ya kane ka jaka jelada don kibor ki banabar ki bawan ban yuroj ya kane ka jaka ka bakerpang bat jaka ka bakentang jong snong mosram lese kan long ka jing petsusi ya ka snong mosram hi bro kowe te kumta nakaliang ka jongi kum kaseng ikenturu ya kibor badai pej jong ka district bakin burom ya ka ka ba ka snong mosram ka don bad ya ka ba ka snong mosram kalarai lengba ka dorbar hapo jong ka snong mosram te kumta ngi kentu ya kibor badai pej jong ka district ba kidei banda perkhat arsin ba kidei ban burom ya ka ba ka dorbar snong mosram ka don ban bu lane ban pensa pateng la pateng ya kade ka krem hapo hne hasnong mosram kon ba ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba kabam kabangi bam katain em ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta kato ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Ray man kapor yem ju yo ai kijing bam ki batay kamet ki balong ka daw jong kijing pang anemia pat kijing brie jong ki kmat
ba kumno ngan lai nakini ki jing stam Kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngidan yu khau 45 pabyang bha bat ngi Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong khau Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. om dei kon om dan jinga pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kom ba fi ju shet yu khau ba fitien kom ju ru la shet ya uni u khau Okum ta. te kon ka jingbam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya